Ka jingjur uslam bar ka jingshlei kabalawan ra ka Eriong detwa kala pelong bahadu shispa ar flying ki Briew hakaleng jengkari Sri Lanka kila yap kat hadu mentah. Bat sa kumba shispa lai pongut kidang jar ngai ong ka kubor jengka disaster management center hakasing sajjan. U Director General usampat Kotu we goda ulai thu bagi jingiap kidang ya chekman ha ka ba sauflai hajar khandai spa khandai pusan ngut ki Briew kila kenriak no syakijaka ai jingiram bala penyat de ke sarkar. Hadin baki yang kisem jengki kila syak penjat haka jingjur jeng uslap bala ne shitayo ki kam ai jingirap bala kershan de ke sipai kidang ya chekman. Ong ukotu we goda ha ginong tho kubor ha Colombo. Ka jingshlei kalanang jur ha kasing sajjan ka bala pelong ye kinong shongshnong ki basa harut jengka wa kelani ka batuch Indian Ocean na Colombo ki wa kila bathei ha ka janmit jengka sing tho dieng. Ka bala penbor ye ki spa ngut ban sa ha ki jakari tengen basipor. Kat ba uslap ulanang duna ha ki babun ki benta jengkari kentup ye ka nong ba ki benta jengka than chatei kila beteng ban mat ya ka jinghap slap ka bajur. Kihe sarkar kila yathu bakari India kala pha da ka lingsun kabala penkit ye ki marbam ha ka step jengka sing sajjan na ka benta kitu ki basyak ta. U Menteri Rang Badu kari India Narendra Modi ulapan pau ye ka jing ngolem halor ka te ka jing du no ye ki mensim Briew bat ula ong ba ka New Delhi kala penkre ban ai jingirap shu kat kum ka jing don kam. Ka sarkar Sri Lanka kala bu iki sipai ban kershan ki kam pelaj bat ai jingirap habaro ka wei kari. Da ka ba pendon kam ye ki helikopter sipai berkiling ban penkenria ye ki nong shongshnong ki basakun. Ki he jengka DMC kila maham. Ba ka jingshlei kala ban palat ye ka balabu jingtho ha usnem arhajar khan Briew ha ka bah nyu huwe ngut ki Briew kila yap ha keleng keri. Ka jingshlei ka bajur tam ha Sri Lanka na do basdang ka spa asnem kala jia ha ubnai Jun jeng usnem arhajar lai ha ka ba arspa san sangut ki Briew kila yam.